Nang kata ba kani ka jingle arsap jung kini nung ilam nem ban penjot ingi babun kim ken tang ba kila ya mentoy maki kamut ki peniap ibu babun balang kani nginom la priang nginom la ban priang na kani kada ngonong ipi kinong ilam ha ka demokrasi hi kata gariti sencar bat kata kar kompenya jong men berim kolong bait ba uta ubri ubang ngi jien kamut udi ban long hapo bat ngi ki bajet iu ngi di ban long halor Andre hakane karati sencar ka bamenta kari demokrasi bamenta une ubri ubangi ngijet don halor ngi ki babon bajet u ngi don hapo Andre kanie baru khoj kalong thik kumba harash lene kumba pendik yengi ki ba sa kanung no jakamo tang balong ada ki wan ka kantien ka akor keburam borobor ki tamen ki long chua chua jengi ong shua bandrong kanung no yeng to dakren shua te shibu mental da phimwan khamkran tali langabu do ksau ba duki bahal rudat ipir pimla te ban phasio bai dawai nga nomor pirung compound junga pirung dwari yang junga te hi tenang takadau ba kajingri jungi ki ksau ru kari bodon kam bat nalor bangiri ki ksau ru kila ban pembi ki ksau ru dakado ne ka marbam handre habatit yang dala palat por ya kapor bamdei shu kapor ko babiang ngim jude ban pli ngim de ban pli ladang ngidon takun ka kemi bat kikon ladon kami ikon ngim jude ban pli yang kani kamut ngidi banlong pikir ba ngidi banlong adakar ba mo te kalong ru kajing persotho ipi ba borobor lada pisa khamtang ne sosilong ki babon ki di khana di drops khana to khana tim ki ba shu thok ba shu syukur ngim tai tingim de ban bi ngidi ban sotho bai kani ko bai na kani kata ba ka ai kajing kran jung ba do ba yong ba sa tai ki than nomun song mo do wa utau du khar kamut chuan plieng le yang lajong kani banade hanga am phile am to dam de u pradok persnam lajong ni tengah kerup hado ngata ngakrup hado bale me on aktai yang ni ladam me di ubri na bar me don kam me di mengkran bar me di men rong pok pok hiang me rong pok pok hiang tengah ngamat bet ngate ngapeniap bet ngata parung hayeng banga ngasyong te ngapeniap bet Nemar balai ngingin te phide ubri babah ne ubri bosnio da phide ubri babah de kran chua kai balai phirong bi derek apu ieng kani kamlong babah phi na kani kada ngang ong phi ngimde ban aili ngimde ban chusngam ngimde ban tingput ngimde khauput lade hayeng kadi ka right ke jongi kimde ban chu thombor kimde ban chu rong balle jubor ngimde ban ailan kata kalong be hadu hajala lani hadu hayeng asam ane hadu asnong atau klem ka jingbet ka jongi utrai kimla banle hala ka jong kamon ngidi man sotho ikata na kani kata kamot kani kadi ka jing sotho ipi bar khot ki bapet bah kani ka youtube channel jonga namar ba kadi ka point ka bai badu ai na kada ngwa sakran ba sotho ipi di kum kirang ba ngang ong ipi ngidi balong pikir ba mo namar tengteng haba ka itu ka kemi ka ong ba long ta pidi ban skap ikata ka point ka ba ka kemi ka persgaw ipi ngimde ban shu ailat ban ong bi kal balik kinong ilam long kanong la ban long namar kumbaja menta ya kari Israel kumbaja menta ka ba kari Iran handrai menta ka jing penihar keput jong kari Iran menta par ka India kam la laj trai mo tang ba kalong ka bas ngosi namar ba ngi shu dipen be kinong ilam ngina perkat ba kinong ilam kilong babha handrai ka jingle arsap jong kinong ilam ka peniap ingi ki babon na kata ngang super khat kumni tang kani gawai ngaduai try nung bunong thau ba kari Iran kamde ban target ya kari India kamot ba lada ki kwa ban target kari India ki di ban target be yo modi namar udan jing yedai hakani ke Epstein file lada ki kwa ban target ru ya ka Amerika lani ka USA ru ne ka UK kamot ki di ban target nongkong utrom kimde ban target ya ki brio ke besong haka na kata ba kani ka jingle arsap jung kini nung ilam nem ban penjot ingi ke babun kim ken tang ba kila ya mentoy maki kamut ki peniap ibu babun balang kani nginom la ban priang na kani kada ngonong ipi kinong ilam ha ka demokrasi hi kata gariti sencar bat kata kar kompenya jong men berim kolong bait ba uta ubri ubang ngi jien kamut udi ban long hapo bat ngi ki bajet iu ngi di ban long halor handre hakane karati sencar ka bamenta kari demokrasi bamenta une ubri ubangi ngijet don halor ngi ki babon bajet u ngi don hapo kan nginom la ban pediang hakataka riti sencar
demokrasi lah ne kata sensyar pa ba nginom la ban pediang kumi kata ka jingle jingkam na kani kata ba ha kajat ben riu jungi hadu mentang ha kajat ben riu jungi hadu menta balai bangi longkum ni nemar bangi mi aimon palat ikini nong sensyar jungi ban ngisha ikini nong sensyar jungi bakin lemon ingi na kata ba kini nong sensyar kisngau kot kisngau kraw kisngau he kisngau meng kisngau ya kisngau ba kat balik maki kalong hanre balik ngi ki rupai ba kamlong kani kadi ke jinget ke babakla bar ke jingilam ke babakla na kani kada ngangan ongi pi balik menta keleng ke pertai ki protes bar ki persya ya kani ke jingle ke jingkam jong kini ki nong sensyar ban le ban kam kamut long ha kata kam mut ba kat ba mon maki kin ot kin bam kin di snam yangi kin bam do yangi kata ka bamla ban long ngin lom la hiru ban pediang ngai man ni ka wei ka post po Facebook ba comments uwei u dukhat na gajat ben jungi comments da tin si pareng kia mong boro kia dom na ngangong ndai ban dom nomor ubriu batep habo ui kani Epstein file bakile ya kani kata ka kenya brio mo tang ba chani tiki ak thikum bombanai nomar ngi pat priang adu mentai kata ka jingle jingkam jong kata ka jing nyak sut nya kenya brio hanrei nga sotho bit biang ba ki ongi to sem unu ukpu ulong kado jonga bar kani snam kalong kani khuri kalong snam jonga ngas ngotho ba kita ki diginong le snio nomar ki kwa ban bam do brio ban pendi snam brio ngang ong pi nang kata kada ngong ngam la ban pediang kumia kani gajat jingkenya ngam la ban bam ru yung ukpu kumba PPI nga ngam la bandi ya kani snam kumba PPI nga nama pipa bam do brio pipa di snam brio ngam pediang ya kani na kani kada kamut pi kwa le snio gajat brio jungi mentakan kerto kelai pi kumba pi kenya brio pi bami ki kelung pi kenya ki kelung bat pi letomet ikru konthei bat pi rip ya ki konthei ki kelung konthei am kani nganom la ban compromise nganom la ban pediang hiru ha kani ke jenget ka ba pi ra hangi ban pen matla ya ki khmat jonga lani ban pen nget ha ka jai jungi ngangan ongi pi wal dang don marwei ru nganong persya ya kani ke jenget kristan ka balawan ra dau phareng ha kani ke jai jungi namar kai ka ba ki balong kristan mentani ki support ya kari Amerika ni tang ba ngangan ongi pi kai ka bala jam mentani pin yu i dala ki jong khmat pin sayui dalam kejong hikmat kajing penihar keput jong ka Iran mentane ya ka Israel ke banja ngamtip handai ki babun ki bayap kini ki basida ki baloi bat ki khlung khna bat ki riu kan thai nei ke banja ki mtip shu handai ngam kwa ba kani ka ri ka banga ngasyong ba kano kari ka ban penihar keput yangi da kata ka jingle jingkam jong kita ginung lam jungi nganganom la ban pediang dali leru handai ngaduai utrai nong bu nong thau ba utrai nong bu nong thau yun pensai ya kitu ki brio kiba ban penihar put yangi da ka basniu ya ka basniu ngaduai utrai nong bu nong thau tang utrai nong bu nong thau ban tiap namar kamde ka jingle jongi ki bobon balang handai ka de ka jingle jong kinong ilam ai ba kita inung ilam ki ba le sniu ai kin yo ila ka bainong basniu hakihi omde ban penihar keput hangi kiba lului ba ki sida kata kada ngangan ong ipi ki jing hikai kiba pi pinyo kiba ngang kwan persotho ipi wat divide wat pharia ke bendu jungi tang ba pisngau balang ba tang ba pisngau niam tang ba pisngau dustur kelat ikani perkhari ke bendu nging de bendu batang sitro ngimde ban su songset klebi ke berkhoj handai ke bendu jong ke kur ke jong ke khando ko siap jong ke hima la jong ka ba ulong chuma chua jungi upne pansa hadu mentang yo ka ba ka banta kade ke jingle sitom jong ulong chuma chua jungi tang ba ngingim de ban chu nget bi